kuit tongin duai nagabinda Cecilia Nangthar by New York Jinkoi Jinkia duai ro nagabinda Hubert Pasai Moit ba inang Shasumar Shagwati ba gabor Jisu kanang trekam halo juni Spotlight Punta. Tongin duai nagabinda para ke jing tumu chongi kamta mengi duai nagabinda ka Bible Convention bar ke jing duai pen koit la shai ka sngi ba baro ki ba wanchi menda kinya mad ke jinga e halo jangki yaiti kam kar pang e ki ba pang ki ba shitam baro ki ba wan kar pa ke jing isne ke jang utrai halo jangki pakinang yo bor halo jangki ha ki inga sem jangki ha kerteng opa baru kon baru mensi mbakoet amen ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ bad ka jingi jango blai lem bad ka jinga sulak jango mensi mbakoet kindon rengka bat pi baro rengka bat pi tongin sangesh por ben panmap naga benta kilait kila jangi kabang dang yos ngau na ka kitab Hosea nung ya tolepa hadin bau trai ula dom ula dumok yaki minda udang pinjem yaki pai Israel ladaki koloi banwan pai un sopdiang un kudup yaki ko himmen ko para manga kerlit mat habangi rai kod banwan pai shaw trai un kudup yangi un kerku yangi un pinjem yaki jing dom jungu bad un perlong biang yangi ki kon jungu enai ti ki pop jungi bara hau Jisu daga nega jing shania hau kotrai Jisu map yangi sait kud yangi daga snamba kardor jome nekini ki pop baro ki bangi lele nga pla hau play badon bor baro bad happy ko himmen ko para bangalele pop shibun e daki jim parakat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat jonga daka jingle palat jonga daka jingle palat bakraw e jonga namar kata ngakar padia kamaria bakoi kabaya isa katei soti yaki angel bakiri koi badia pi ko himmen ko para bandowain gabinda jonga how try ublay jungi ublay badon board bar unis ne yangi badendala map igi pop jungi unilam yangi shaga jingim bam jikut amen
duwai. I duwai nagabinda ka jing job, but ka jing seiso jang ka Bible convention. I duwai ru nagabinda Brother Francis. Bawan ban yalap ban irap yangi ban yajan berjisu. Hakane ka tayo baro kawai kum juru yaka inner healing retreat. But ka jing hi kai kerpang halor ka jing duwai. Banginang duwai nagabinda baharo ki baton jing tumu panwan. Shiminda hakini ki program kam dame convention but ka retreat bau jisu in karko yaki. Koblei mei oba ha ka jim pendrit yalade jungukun jame mela pinki biang yaka prote kabala kalon to ai haki paid ringe jame yaka jinkamen bakoi knamba yaki tu ki ba mela kintet naka jinglom rao haka pop menai yaki bandap daka jinkamen bam jikut da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame ba imbat sansha rengkat bad me hake jingelang kawai jangamen siem bakoi ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kitab nong itu is u Hosea nong itu lupa. Utrai uang kumne. Tuan pai ko Israel sya utrai ublay jongpi. Nawa pila kelon nakadau jong kapop jongpi. Tora bat pi ya kijing kerpat. Bat tuan pai sya utrai. Bat to ong hau. To weng no ya ki pop jongi. To priang ya kata kababaha. Pat ngin satrwa ya kajingero na krimiang shintur jongi ka Assyria kamla ban pala jongi bat ngin shania haki kulai thma bat ngin ong shu ublei jongi ya kata kabala thau dakikti jongi hame ukun swet ushem ya kajing isnei ngan sapan koj ya kajing shet kala jongki ngan I ya kiba klemput naba kajing bitar jonga kala phai no napi ngan long kum ka umjer ya Israel unsapu kum utiu lili unsap su thit jiliu kum uding kedar kitna jongu kin priang kajing tna jongu kan long kum uding olive bat ka jingi ubi jong u kum ula Lebanon. Kin sawan pai bat kin sa syong hapo ka serngeu jonga. Kin sa plung kum kakper. Kin sa pu sentiu kum uding wan. Ka jingi ubi jong ki kan long kum ka wan jong ka Lebanon. Ko Ephraim ngan le ayu bat kiblei thau. Dai manga uba jubab bat uba sumar ya pi. Ngalong kum ukse blei bayai jerngam. Nanga uso jongpi umi jar uba stat ai un syampang yakine ki ei. Jar uba wat benya un tip yaki. Naba kal kilinti jong utrai kilong ki badai. Bat ki bahok ki bayaj haki. Nrei kinong pop kin jentut haki. Kaktin jong utrai. Yes, Samsan huwei nambar nyospa lai putra. Nyospa lai putra. Is the young
kata kaktian kalong kekubor bapa balayalap hapi. Alleluia. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat hiu. Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. Kaburong hami kutrai. U Jesu ula ong haki apostol jangu. Hakumi ngapa yapi kum ki lamborot hapadeng ki suri. Kumda tolong ki basian kum ki psain bat ki balui kum ki paro. To husiar ye ki briu. Naba endon ki ban aiti yapi shakiying bishar. Bat kin simbat yapi haki synagogue junkie. But pensa sharp patong hakamat kiling sor but kis em nagabinda jonga. Ban ai kasaki hakamat jonki but ki gentil. Habakitian bishar yapi wat kusulai kumno pin kren lane ayu pin ong naba yakka e pin kren ensa ai happy hakata kapor. Namar omde mapi kiba kren henre umensiam jongo pa jompi uba kren lemba jompi. Uhimmen unaiti yala upara shaka jingiap badupa yala ukun bad ki kun kin yang parsha yala ki kami ki pa bad kin pa peniap yaki bad ensa isi yapi da bangro nagabinda ka kerteng jonga. Henry uta ubayai ne hadu bakut unlait im. Haba kin lebein yapi hakawe kasnong to petno shakawe pat. Nabashisha nga ong hapi pinam la ban poi lut shakisnong Israel shwa ba ukun ubriu unwan. Ka gospel jong utrai Keciniara emen Chris. ko himen ko param ka gospel minda kasni u Jesu u maham yengi shapanga jinge kaba ki kristan ki nombur jongu ki niakandu. Namar ka jinge jongi namar ngikit ya ka kerteng jongu Jesu en sa don ka jingsha lebain ki briu ki nisi yangi ki briu ki bishar persha yangi bad kin tau buit persha yangi ha ka jingim jongi. Henry Jesu ong tolong ki ba huziar namar ba haba wan kum kene ki jingjia ngide ben sautu kine baharo ka wan shangi namar ka jinge. Nantau Jesu wong hangi ngide ben kit yaki atiar jong ka jingale man ka kerlep mat. Kita ki atiar ka bau Jesu bu hakama jongi kelong yaka jinglong jongi lamborot. Jingkuid. Jingshida mensia. Nangda u Jesu ai hangiru yaki atiar kalong yaka jinglului. Ngide palom balului wat habadon bon jet ki jinge. Kumjuru u Jesu ong ngide bandon ka atiar jong ka jingstad. Jingstad ka banirap iyangi bankiar na ki briu ki basiniu. Ka jinglului barabor kanyarap yangi banlong ke bakuid hakamato trai banum perkas niu eye banum mudurs niu persaya no yano wad hakamat ki briu ki badon jingmut niu hangi nginum pinpai yaki daka jingmut ki basiniu pinban ngin pinpai shaki yaga jingkuid yaga jinglului jongi bad kumjuru yaga jinglong jongi lamborot bakongo bad bashida. But habang idon kumkine ki atiar haka jingim jongi, u Jesu ong, uble un stang ban treik
kam halor ki beriu halor ki bangit ki bakit ya kom kini ki atiar haka jingim jongki but haka ju ka por Jesu maham yangi ngimde ben pinkalelang bat ka jinglong sniu jongki suri lese suri kalong ka mrat kaba yale barabor persya yaki nongshun Henry Jesu part uhikai yangi nginum de ban kit ya ka jinglong jong suri haba wan ka jinge babon jait ha ka jingem jangi ngimde ban pediang ya ka jingsini hapo jangi wat hakamat ki jinge babon jait wat num ong kaperte baro kawe kalang ka basiniu kaperte ka aptap ban lesniu yangi pinjot yangi tengirungin le kombale kaperte ngimde ban ongshu namar shisin bangi don kini ki atiar janga jing loi ke jing koi ke jing shiram insiam but ke jing start utrai un stang ban trai kam hapo jangi nakata kada jisuang haba yalam ye pisha ki ying bishar but ba haba pinyang ye pi hakamat ki bru ba yale persha ye pi wat nung kuslai kaya ka ba pin karen namar umensiam ba koi jango blai upa wensa hikai yangi unsa yalam lindi yangi pangimdon kam shu ban kerlalong kum ki riperte wad hakamat ki jinge tenteng ka jimma jongi kalong haba wan bon jait ki jinge don ki bru ki ong to nginra yaki atiar jonga jingyale ban pinjot yaki de na kata ka dao tenteng ki bru ki perkat habala le ben ki kristan kerleng ni shait ong de na marba ngi long ki balului de na marba ngi im ha ka jingkoi de na marba ngi kongo ya ubale ki le komne ngi ha ben ra ya ka atiar pershaya ki uji som shimla ong komne uji su ong tolong ki bayai ne barabor ha ka jingkoi tolong ki bayai ne barabor ha ka jing start ubale Tong long ki bayai ne barabor ha ka jing loi men siam jangi kramba ha kita ki jing long jangi kasuk ya ublay ban traikam kasuk ya men siam bakoi ban traikam habangi long ki ba im ha ka jing start henry shumodor ladangi stang ban kerlalong ki brio ba domriang ladangi kerlalong ki brio ba kwa ban le pin har put persha yeki namar ki le ben yangi kene ke jingkola ru Jesu kamla ban tre kam hapo jangi pin ban ngikit barabor ye ki atiar janga jingsiniu ke jinghyar jimpin hyar put persya ye ki we ne ban pinyap ye ki we ne ban lesdiu ye ki we ha kum kata ke jinglong u Jesu umla tre kam o mensiem bakud umla ban tre kam tina kata kada u Jesu ong ka atiar ngikit ka jinglong ngikit barabor hapo jangi kane ke jinglong kalong ke jimpin kare but ka jingai lat ya ublay ban trai kam mano ba yale persya ya ke jingsiniu bade ublay hi ni shu kongo ya u baniya rengkat badu ublay unsa yale kumba ki pai di Israel bon sin ni pule ki pai di Israel ke la yale persya bon ki nongshur bon ki riba marjan henry omde ka bor jangi kalawan raga jingjob henry ubala traikam jar ha po jangi kalawan ra jingjob haka ju ka dur ngide banlong ki kristan basha ya umensiam bakoin sha ya ka bor jang ubale ban traikam jar ha po jangi ngishu kongu ngiyai rengat badu ubale unsawan ra ya ka jingjob Wat hakamat ki jingshale bein, wat hakamat bon ki jinge jongi. Tengim de banlong ki kristan ba do jingkermen. Henrengi de banlong kristan ba shania tilan ya uble da ka ba kit ya kum kine ki atiar jonga jingkoi bat ka jing start bat ka jing loi men siam bat kum ki lambrod ngi de ben yai wat nom sha ya usuri ban sen shar yangi. Suri balong ka mrad ba penhiar put suri kalongka mrad bam ino hakaban lesniu yakiwe uyai beteng ban leki kamsniu chuting yano yane henry Jesu wong ngide ban long ki brio bat ki bangait bating burom ya ubale bat kongu ya u kramba utrai unsawan rajing job kumbangi pule ban ngisngap na ka kitab Hosea nyong ya tolepa ladangi kongu ladangi yait bat utrai unsawan ra jing job haka jingim ka jangi jisub it karku kardo yangi pensle yangi wanra ka jing job haka jingim jangi haki yinga sem jangi
ngi don bun gi jingale don gi ba pangi ba shitom don gi ba saha ki hospital don gi jing snu haba harukam henra yarap yangi ko jisu ban shania tilli tillan yame namar melong ka daw jonga jing job haka jingim jongi en yaro ya utrai jisu Christ tongin playa ka jingi nganget ha ublay upa badon bor baro unang tao ka baning bad ka kindaw bad ha jisu Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men siem bakui yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pna yawu ula yap la tep yawu ula kyasha ki bayam ha ka sni ka balai ula mi pat ne ki bayam ula kiu shabening ushong shakamon uplay upa badon bor baro nang da wan pat ben pishari ki bayim bat ki bayam nangit hau men siem bakui ha ka balang Catholic bakui ha ka jingya silo kiri kui ha ka jimap ikipop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Laispa Nerdusa. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia janga bar jumpi kallang ba pdiang hon ha ublay upa badon bor barro to droin priang ciklian kiti jongki nak benta ke jingro ko buram ke kerteng chu ke ciklindo iri pada ka balang bakho chu baro ka we to ai ba kanega jinkinia ya kabalaiti kentang shaka kerteng jame kan pen kuit yangi ko trai but kan yalam yangi na ka we kasni shaka we pat ban kam jan shaka jingim happening da ukris utrai jingim Amen. utrai undon rengkat bat pim rengkat bat token tiu yala ki donut yikitiu ki shop tongin aingu ya utrai ublay jingim ka shong hok bat kadai dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokindra koppa bakoid koblay badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam yaga jinga ro jongi pinban ka jing songu jongi kadehi ka jingai jame namar ki jinga ro jongi kim pinyare ye yaga jingkrao jame Henry Kiarap yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kinhon ruai jangi angel ngiaro yame bat ngi pen bana da ka jingkamen Ubakun, ubakun, utrai ublay kipan, neng pertay sa wadah kaburang jombi. Hosanna, Hosanna, Lord, why you play shots wrong? Hosanna, you
men ko para tongin trang naga benda ka jingwan kia jung men siam bakuid halo jungi vei pai vei bangin long ki ba lui lui bangin long ki ba shida bangin long ki ba start banle ekamon jung ble penyai rangkat badu jisu inang duai naga benda ka jim pen slay jung men siam bakuid halo jungi vei pai vei what happening ki jinge babun ka bang ki bangia kundu ha ka jingim jungi dashisha melongo bakuid katrai katamei jang ka jing kuid barom namar katangi karpadia me topen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kumga umjer halo jangki bakin kalalang yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya oppo bada ka baingo yame ula kedia yavu badala ai halage senran u on to shem bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hakaju keru kamendala la bam ula shim ya ka kuri badda ka baingo biang yame ula ayaka halake senran u ong to shim batto dina ka ne pi barro namar ka ne kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jekut ya ka ben pen mi naga benda jumpi pa naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris to pen kuit yangi pen kuit yaki men siam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashitom yada yangi nauk sui nau baman ka jing maya jong ka jingek Katasin bangi bam yuni bangi dina kani kakuli iben na kajing yap chong mi putran tan hadu membo namar kata ngi ke bapen mendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame go trayo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge vret ngi karpadiya me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bala penyat likawai da omen siem bakoi Takan mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka partay pato penjanaya ka ha ka jingir rengkat bado Francis upaba koi jangi wilbert marwenu bishop jangi bad baro ki lingdo bad kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yuti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pat bad ya baro ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme To isne yangi barongi karpadia me barengkhat bat ka Maria te isoti bakoi ka kami jongo bele u joso bakoi do kurim janga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi bat baru ki rikoi ki bela pensno baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ga jingim bam jikut par bangini ro bat pendon buram ya me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallong hameo bleu pa badon bor haga jingelong kawe jungamen sim bakuit barro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen.
Ko himen ko para tu ngin duai naga binda baro ke jing tu moshi ma jangi ngin duai ru naga binda baro ke bapang ke basitam ngin duai naga binda ke Bible convention la shai ke sngi ba baro ke ba wan shimenda kini ma shi sha yau jisu ba kini jing light lui na ki pop jangi na ki jimpang jangi padun le ya ka kamperla halo jangi wei pa wei ke ba wan la shai ke sngi ko pa jangim ba happening ka long ka koi ka teng jamme kan wan ke hima jamme ka long ka mon jamme akan daw kung bahabaning tuwaya ngi minda ka jimbam jungi ka bahala kasni padamap ngi krengkam jungi kumbangi rungi map ka balis niyo yangi padwa delam yangi siya ka jimpen shoy kan rei ta palait yangi na ka basiniyo top light yangi ngi karpad ko try na ka jing siniyo barro ha ka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ka sngi jungi Kramba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngi light barabona ka pop ban ngi yo jingada na ka jing jinjar barro katbang idang ap kemelendi ya ka jingermen bakoi bat ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka jongbe ka long ka hima ka jongbe ka bor ka purong junom la junom Kotrai Jesu Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk nga ai I happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jinge tale ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bad ba sensha junom la junom Amen ka jing suk trai kandon barabor renka bat pim Reka bat dap da ka jingi do Christ tangin ya ingu markelia Hakumi ukon lambro junga ble. Hakumi bakit naga pop junga parte. Sukito ki bala korsha ka jinga wai junga ukon lambrot. Bukan rat long ka basyong ho kumandrong ko ka jong Dai syong tang tiem ka sim jong akan sakya
ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko mensim bakoy. Ngi roy yami, ngi mane yami, ngi trang yami, ngi eat yami, haga jingim jongi. Ko trinity bakoy, wansham sabangi, haga yiga sem jongi. Wansham di pura, yagi jing talon ke jing duna jongi. Ko jisu bayit, limba ka jinga, yaka met bagas nam jame. Vinko puram yangi vay pay vay. Vin slay yangi daga jingid kaba tamay. Ka jing shirhem kaba klein. Ban mani, ban eat, ban shakri yami. Jisu yalam lindi yangi vay pay vay minda. Kumba melakular haka gospel. Hakamat ke jinge babon jay. Habangi pang, habangi shitam. Habangi snow coat lad. Talang ay shushu yangi yaga jing start ka jame. Bangin dupla ban yaine haga jing kuo jame. Karku kardo ya ki bapangi bashitam ki badon hapadeng jongi ki baduai lamba kane ka mas bakoi don buon ki himmen ki para ki baduai na jingai bad na jan jisu menang karku kardo ya ki bahro baka jingang nu jongi kananga ba seiso minda kadba ki duai hakama jome karku kardo ya ki haga jingdia pang jongi karku kardo ya ki haga hospital jongi karku kardo ya ki kon ki barake ya gasni ka minda gasni karku kardo ya ki bayam sosi halaga jingkala jongi bayir batain jongi jisu bayir karku kardo ya bar ki kon jame hagane por lai lod yangi naga jinge babon jai ben slet ma yangi karku kardo ya ka bible convention la shai gasni but baro ki bawan shimenda ai bakinang yo jingi but ke jingai jame hallelujah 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 Jesus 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 I born hallelujah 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 Jesus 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 I boring Jesus I boring Jesus Tatma yangi Jesus Pendima yaga jingim jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Tong innia duwai Habala pendap yangi dakat kini gijingai bakrau ngi karpar kotrai ta ai bangin la banyo pidiang yagi jinga e bapenim par banginom sange nakaba yaro yame da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat batpim play badon bor baro in karkoyapi uppa barukon baro mensim bakoit Amen. Ya lesuk ban penpena ya ka kubor babajang utrai daga jingim ka jompi. Ni songu ya ulay. Nobars south spot circle. Kaburam hak pablo kum rahum siam bakut kumbag lalong kum
Ang jum da para bo jinam la jinam amen. Any roi trai Jesus Christ jinam la jinam amen.